Keblai ki perlok ki perjor ki nong sosnong hangne po kari kasi ki ke jongi. Mentah sngi nakaliang na jonga ngayo ban ban ya kendu bat kani ka wei ka long yin. Kadon ka jingjie ka ba ngila ban ong kata ka jingjie ka ba snosi snomong ka ba wanjie ha iwei ni ikun samla jong kani ka long yin. Ka ba ngiyu i ya ka jing sapriang ha ki rensan sosial media bat ki don ru ki ba shim kabu ban pentok bria ya ka long ren yen ke jong i nakaliang jonga namar ba kumutau batrimon soba ubang ala ya charum seneng keju kejing pentok bria ya iwei i samla ha ki laisnam sausnam ki mensua kawan keju kejing pentok bria i da keju kata ka durki ke ba la sapriang hapo ki sam sosial media ban mentang idon hangne idon ya i ni kong sara mo i samla iba nang ni nepok ke imlang ke salang ke jongi nang ni nepok ke jat bru ke jongi ide iwei ne ki samla iba ju snau tenat bat iba don ya kasap ban ak ya kita ki short film lan ni ki film kasi nila ban ong kaba let's say bun na pi la ju yo i lan ni pi la ju saki pi la ju snau tenat ban pet i let's say hakipor iba la let lan ne wat hadu kini ki sngiru tingi don ru ya email jong i iba la phone sanga balapan jingyarap habe dei bat kani balapan sngau sanga ya ka e ke bajie bat nakaliang jonga komutau bat tip sisa ya kani ke jing sisa ngaru ngakloi ban mi sakmat ban pensailem sapi ki padba ban ngidon ru ini hakani kapor ya i samla scam mo ba iju ya ak video lani ak film lang bat ini samla bada kitip ha ya kejing im ya kejing long kejing man ngihap ban tip mentai kejing sisa kenang ba ka ka ba nakaliang jong kipat ba kiba sa ha ka umdom ki bom tip ya kejing sisa ki don kam ban yo ya kejing sai ba kejing sisa to mentang in sngap ya ka ba i sara i thu hangi ba kumnu ka jie kata kejing sapriang nengkong ya kata ka durki ka ba penman lani keno badai mai iba dei ha kata ka durki balong klam akor mo ka ba ngimla wat ban ya kren hakni ka poru ka bakum kenu kata ka video te ngin sa pensai susu ya ka ka ban kaliang jongaru ngadon jing tip ha bede kani ka video te ngakwa bat sua ban poi sa kata ka bentang akwa ban tip na ken ba kumno uta ubreu lani kumno kata ka video pio jing tip bala sapriang hapo sosial media badla sa keno badai mapi Udan we brio one comment singa hapo reels jonga one ong lada kwa manu ba kwa bani i ya video jong ka bakla makwa swan DM yang te dangal ali text usan ka video te dangal apet dengan ong ong de mga se kan ya on dapet bah te dala ong tap da wong pim de ma pi ong ma te ong wajuan kon keno ong tu yang ama te dala ong padengam tu ong lada ngam comment ni re pi kum ni pinum reply re yang te da adap nanta pete dangal atim e u pan map dala pan map de wong de pim de ma pi tengal isen no iki perlong te da adap nanta pete ong apet de piwan keno yang abiang kum ni an IFIR tidak ada nanta pede u kam nu coba reply yang di ulah deactivate no ka account tidak deactivate pedem tu ngam tip show tidak lali ai kulit ru kim lap de ki bam long hadin ba ulah deactivate long ya kata kajing deactivate ya tu di polis bela ada deactivate ya ka account em ngala ui pila cek bang bam lapsu ya ka account song tegi polis ru ki ong ba ada deactivate pikir mau kerteng contoh ka kata ka account Instagram jong tau beri wawan comments lani one message itu kita wai kerteng gum do wai pila lundo ndira lindo ru ai lundo pila lundo kamu kidai ki fake account di fake account kamu ngila sotu mata ba kila bandai ki beu kiba la ban itu ipiru tang ban yo ban sim kabu mo cho tang ta wei tidak dam tu ngafuni me teng ong ngayam teng ong me ping mo nu brio e wan ong yang om tam ta tidak ada nanta pede imi ti ong toto sapet mo yo dala lada don ong sen biang tu tengi selit
ai FIR no ti nantu kan ka swan text kui ka kan thianga ko ong ba nga danong send video jong phi mar ki bu front page dak do janga ba tu ka video tada adap nantu pada adap nantu pada kadi ka perlok jong hi pada ken tidang la phone ya ka pada ngayo number phone ata ka we kan thei te nga phio nei mo kan ka video te ko ngayo na group danong sen ya ka tidak kala atem pada makaru ya utau shenrang pada basan ha group uang banga itu bahaya I ko ong maka kanyanga ba itu bah tada adap nanta pada makaru kala remove no kanya tanah group tikam tip shoot ka left no tika kam tip ken badi menu di menu okay tip suya tu engi menta pisno kum noi la dia pat hadin ba POE gitu ki comments POE gitu ki jing kan tho ki brio ki jing kan no ba ding pi long suya tu kan dia ki jing snow jong pi kan personally na pi snow kum no ngalong susi ngalong bun jemut jem perkat wa enta dang alet chunu chunu ru ki brio kin pit khamat bet ladang de ba kana ru kin ong be hi ba ka de kan ni te menhakan ni ru jing syang ila pun syai po YouTube ru tang ba bun pede ki brio ki ong be bangi suya da ba kadi bet makahi ebet ki bun hi ba comments ni bet hi ki ong be bangaya da hi la de te ban siang aru ngap kerpat lang he phi me ru pancing adap na phi okay nga te kong kami te ngada somong bat bangam la te ban padiang namar bele yu long ya kai ke bangi khamle mantangin siapan kit pom te kadno ka jing kta te yangi te ngan le la jong hadu ta bangan thia ngan dam ngam nang su ngan bam ngan dir ngam nang su ngakwa te ban tip ka jing sisa namar bele yu ba manta kumnu mantangin susah akan thoi ka i bangi khamle lada ngila le de kala ya dak we kom te dan ngila le te kan don jing e yu ke mangin ban kam yo tau senrang namar habang ngile ai FIR te ki pulet te kila siam ka jing keli ya ka bat nu fidon jing de kumnu te manta haba ngi kham don gom kata ka iki te ka siam jing e te ngiru manta ngibu kata ka FIR ru nadu mas saban perlaj po YouTube namar YouTube le ngimi ban kran den rei tang ba shwa ya kataling la de bu lupa ka FIR ada ai ka FIR nila bu FIR shwa na ding gisa pensyai te hadin bala FIR nakaliang jong pi nakaliang jong ki polis ka ai ka respond ne ka ai ka action ka ba maki kila dable hapor bangi ai FIR kom ta ya kata ka banukong te to namar bayal jong ngi kham don jing sniu ngi kham le sniu ya kata ka jing sen yo takna kan ni kala phone yang kala ya thu baka jam tanta ba one sen one kan no te utau sen ta ka video sudah dan rasan nak tak video sudah tengiru ila jong ba kham le sniu te manu hi ban perkhat sniu ki wai te ngi kham pele jingmut hi te ngi ong magam ta le si ubri usu kombo ong ba ladang am kran sniu phi phi rat de reply yang te ngiru ngim pele jingmut kan namar ki video ru ila ada page hiro te ha kata ka bayo arsen pan ki screenshot ya ka Instagram jongka Instagram account jong ki pendat marsiteng bagata ka video dai hang ta ka ngi salik ban ai pulet tendara ali ai pulet pada ki pulet pada hang ta ngila ngi tingim ya kata ka ba yo na kita ki parolok hapor bengi yo kom ta bagi pendat marsiliang kom ta tingi pada ngi perkhat kom ta kan ngila so serai ong namar beli lada dai tang ta ka video sudah te lada mentagim pendat bakadur te ngi pada ngi perkhat baik bau tau banungkong te le siu syukuran kom tu te dah dia nang ta ngi serai ya kata kacing pendat bata kadur ngi le ai FIR hang ta ti mat hang ta ti mat kalau don lai te yo e tarai hadin jo katanga seli ai FIR te nala ai FIR pada hang ta te ngi pada te ngim yo namar bakata ka yuru kala remove te tanga kro tanga perlu tanga ne te ndadap nang tu pada te dala poi hang tai po pule pede te kani pede ka yet biang kanya tak kerteng banungkong te ngi ole sila da ngi yo tu banungkong te ngintip te usen ya nu te menur kanya ter kom ta kan no pusi tang ba dala ayu pede utau la tu biet no sa akang te haki pulet pede ki ong ba ngila janjar manta ba ula dep ayu ya tak akang kom ta te nang taru ngi klem sange ngi lech spot hanat ngilej akan do SP ru nakaliang SP ong kum no tiau SP tanga ong ta kan ong pet mo sa namar beli yu ya ka ai ke bangi kham le mantangin chuket mangi ka pop ki bri ta ta ki musu ya te ong kan balong bala te long
le shitam ma ban yo jeng pensai ban yo jing pensai na mar balik yu balong ta kan man ta ngi kwa jing sai man ta yo to video te ngam ta kan ngom nu ya kapop jing kwe man ta kan kit ka kun nga kan kit ka yang kasan jonga te nang ta pada hadian jok ta blai kendu aspir ngilek biang hi spot hanan ilek kendu biang ta habang ilek kendu biang hadian ngi klem kendu yo ta basi me ta ka kes dung te nga pada hang ta te long nga ka kami te nga katnu nga kuslai plus tu hilong ngalong ate nga kwa bete bangan tip ya ka jing sisa te kade te dah hadian nang tu pada nga sayo kubar ken na i kemba pi don jing tip eta ka video te hang ta kan nga sa sim yung nomor phone jok pi te nga sa phone te menen hapor bang yo ban kran mi pi ba pi don jing tip pang ta ka video mas ngau sisa kumba ublay yula pen ita kalat kan tiang ate namar ban pen iya ka jing sisa te kade pang apai tika ka ba nakaliang jonga kwa ban apil kini kapor kalong ko ki parodok prasnam ki longkmi ki longpa ki khun samla khamtam ki khun samla ki jongi let's say pidon ka musim bisni pidon ka musim jealousy haba ki wei ki kiu lani haba ki wei ki le bha nai sim kabu da ka ba penthok brie ya ka kerteng jong ki wei lana pidon ya kata ka musim competition lani ka musim bisni penrung ya kata ka musim competition ka musim ya le bala dak itu ikiu ngarungan le khambah kan bang ngarungan ki ulang la kadai ka jing pule ne kadai ha kam le kai ne kadai ha ka kam acting ne hakanu kanu kaliang ru baling akren poi sa kata ka bentan mar beli ngisno tu baga jing sapriang jong ka video ngaso tu sai baga dei ka jing sim kabu namar baga don ka musim bisni le se haka jing mut jing perkat jong kita ki nong sim kabu bat sa ka wei ru ngakwa ban pensai la ni ngakwa ban apil ha kani ka por kalong ba habia dei bat ka police department la dei ban sim kia haba ngat ki nong song snong la ni ki kun samla jong kari ki jongi baki dei ban sim kia khnang ban yo ya ka jing pensai ka ba khnang ba kin like kin nakanu kanu ka jingji ka ba sosi nama le se ngi la ban ong ba isara ilong isamla iba klan ka jimut jim perkat namar ba wat la isa pensapriang la ni isa kentok katuru iklan ka jimut jim perkat lisi idon ka jing sole ran idon ka jing snouting ban mi sa room sa deng mo yo don ki basim kabu ban namar ba pensapriang kom kita ki video klamakor den rei iklam sim kanu ka karai ban ong ban le se ke batulot mo nrei la dei ki wei ki batulot ke jimut jim perkat habat ban ke depression le se ki la ban sim wat ke jing im jong la jong ru te nakaliang jong akwa ban ong ba nakaliang jong ka police department ki la dei ban sim khie ban verify la ban pensisa ban pensai ki pat baru ba haba ki don ki bawan complain la wan ut wan nam ya kum kita ki jing mo ki dei ban kloi ban sim khie ban yo ban pensai ki pat ba kani kamlong ka basisa kani ka dei tang ke jing kenot nrei menta nakaliang jong police department le se ki ong ba kim la shu ban thwet ya utau nong sim kabu le nong pensapriang ya ka video dia ba ka police department kamla ban thwet utangi hap ban bu ka jing kelima no pat bala menta menupat ban la lani pin ong ban IT no ban handing over no hangnu ya ka authority jong pi ba kinle ya ka badon kam ka ba ka dei ka kam jong pi ban le te kata ka dei ka jing apil na kaliang ka jong ina mar le se kani kala ban je ya itai samla arjar fo ar fo we le se kala ban je mentala wan je hapi le se hadin jong kani lada ka police department ka tlot le se kan le je sa hangno kilong ying jong no ile se ngat sa kitu ki batlot jimut berkat sudu ai no kemensim te kom kita ki mo kinwan ki jingji ki basosi bana kaliang jungi kwa ban apil sa ka weiru kwa ban ban ong hang ne mo kom ya ka ying kasem email nang ta i sara nang ta perlok bay ak lang ki flame la ne ki video kalong ba haba wanji ke bokom kini ngimdai bandon ke jing sngau ritman sim la ne ke jing sngau le ran haba phimdei te bele ingin su sngau le ran mangi ban kit mangi ya kata ka kam pap jong ki wei mo haba kita ki ba le kim don jing sngau bele ingin ap sngau rem mangi mo ka dei tang ke jing sim kabu la ni ke jing kwa ban tho bria ki wei te kham tam ni sara mo iba dei ta iba shat mlin ban ak haki flame la ne ki video kalong ba ka ka bang kwa ban kentu pi kalong umdei ban ritman sim nan ni khmat phimdei ban don kata kam sim le ran la ne sim sngau rem haba phimdei ba don ban ta hakum kata ka kam jak beli pin sngau rem
mo yat be sekmat ke kasap ke ublay ula ai la penkup happy penon kam hok ya ka yat be sekmat mendei ban don kajing snau la ni kan nu kajing snau ram kajing snau le ran nang ni sekmat bat nganget bagi pat ba kiba pensapriang la ni kiba pet ya ki post ki Instagram hapo ki Facebook hapo ki YouTube ya kan kaba ki comments new ru let's say ya isara hakini ki kendiat benai ki baladap bat ki balap pensapriang pidei ru ban sim ya jingkit kli bat pensapriang ya kini kajing pensai kaba nakaliang jonga ngalawan ra api ya kajing pensisa ba kani kaju kajing keno kaba sak keno iwei isamla jongi produk persnam nani nepok kari ke jongi haki lai sausnem mensua kelawan sak keno hai sara mentah tinggi melak bantip yo kaju ke video kan lik keno saya no pat nang ni sekmat teka nakaliang jonga ngasu apil bagi pat ba haba pim pat dikena lani pim pat la ban pensisa ya ki bakum gitu ki video kim dei ban pensapriang lani ban sim kabu kam tam ban ong ban sutarai oh yo dei ne ya srimdur ne kumni kum tai muju dei ban don kum kata ka jinglong lani ke jingmut kaba ngilak ban ong ba kata ka mensim bisni kan rung sapi de ingat ba ngiyasai bat gitu kiba la mudur sniu le se hakini ki sngi kita yau ki benai ki beladap ngatarai menta ki la sai menta tapi wat num kuslai su ya sakmat ya ka sap ka phong ka jongpi mjudai bandon kenu ke jing snau artatin ni ke jing snauram bada ingat ngikit bokit ruang ru ba ublai nang ri nang sumal nang IP ka bor jimut jebekat ke baklan kumba piklan menta nang ni sakmar ru pinyai klan ingat bana kalian juga please department kamdei ban plat A yau tu no sim kabu nomor balada ki plat A menta kin nang sim kabu susu nang ni sakmat bat ingat skam ba lada ka police department ka yo ban kem bat pen sistem yau tu breu ba parep lani ubas dang ban pensapriang ki kubor ki ba lamler ki bakum kini ingat baki wei kinum slur su nang ni sakmat de ka jingseu ki ke ban kalian juga ka dei ba yo mentah kalong ying long sem ke jongpi ngam tip yo la sai ngat kalong ying long sem ke jonga lada nakaliang jong ka bor jong ka an kim la ban sim kia te to ngat bangila sai ngat ban nakaliang jong pilu pila ya hun kata ngat jo pim don su kenu jing sngoram ni ngala kada so olat ublay ko mga subo pitang jurwai sisa te to kat to nila wai sa ka bakut kublai sibun kublai sajar ngu ublain kurku ipi baro